CCTV Lon Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi kum shibenta kajing snok tilang bat kajing rakhe jong kari India ya kajing dap hanyo pusan snem ha kajing yo lai loy ka Special Olympics Bharat Meghalaya chapter kan penlong ya kajing a Jingsumar Aisha ki Khynnah school ki badan jing Duna ki Dkhotmet ya ka ba an sapenlong ha ka hanyo Tarik ubna Ïaïong arajar arpuar St Anthony's Hall Shillong ka area director jong ka Special Olympics Bharat Meghalaya chapter ka kong Christine nanghulo ha kajing ekren bat kilat pathai khub hakala asngiu belai jong ka South Tarik ubna Ïaïong arajar arpuar kala pentip ba kene ka jing a Jingsumar ai kan long thik tang ye ki Khynnah school ki ba puli ha ki school ki bala a jing kai kerpang tang ye ki Duna ha ki Dkhotmet kene ka press conference kadai na po Special Olympics Bharat Meghalaya chapter nga teng Christine Namhulu ngadai area director jong ka Special Olympics Meghalaya kani press conference ni penlong na marba haga nyong Tarik u April 2008 ngin penlong ka health screening camp kini ki Khynnah ki ba don ka jing Duna jing mut jing ka bor jing mut jing perkhat ki hangtai po St Anthony's Hall na do khandai bejemen step gumta ya dapter hado bangin dia dap kini ki Khynnah kin one na kini ki special schools kumna dwar jing kermen Jyotis Road Inclusive School po Bethany na po Nongman Song kinwan ban le kini ki screening camp temantang idon ha deng jongiroy I Dr. Freddy Karmaulong pada dentist mai I long in charge kini ki Dr. Borkhoi kiban le kini ki screening kini ki Khynnah ki ba pher ये करने का प्रोग्राम ना पो नेशनल ऑफिस की खोदे की ये करने प्रोग्राम अमृत महोत्सव प्रोग्राम कनेरो का यहाँ पर कजिंग रखे न्यू फौसन स्नेम जो कजिंग लाइट लो जो का री इंडिया ते नंबर का ताकि क्वा बन रजिस्टर न्यू फौसन हजार ngут kini ki Khynnah ki ba don jing Duna haka bor jing mut jing perkhat number ki ki jela jong ka re India tentang kumtahi sumha se wan se to kasmiru in sedang khandai beje men step the chief guest jongi Ïaïong kong marang Commissioner for Persons with Disabilities MCS Government of Meghalaya but kidon are langut kumto ki invitees the man ki state kidon lalaka agent local kum ka agency jonki yang ni pop Meghalaya ro ngidon menjua kini ki bati CCTV ngatrai ki lajo wan cover yang ni shape long ki ni ki kenja sport ni ki Khynnah mo te mentag kenti pede ki kwa ban penlong no da ka health screening camp te hadin nang ni pede ngin sapet ken kumno ko long ni situation jok ni ki covid ki ai te ngin sa penlong hi kini ki sporting events jok hi kai kum ki district games state games menta baro shi katang lajo penlong hi na do arhajar Khynnah ni klem yo shoban penlong kini ki sporting event kajing thmu jong ani ka kyang ken ba ka long ba ngindup yo lang kini ki doctors long nakaliang ka dental nakaliang jing ki eyes ta kini ki throat kini ki overall general check up bangin yo bakin wan hang tu tikin yo ni kini kane ka jing long ka check up ni kini ki doctors ki ba pher mo kata ka jing thmu jong kane ka long ba ki at least na kaliang jongi ru na kaliang jong ka state resource center ka badan na possible hospital at least kindup yo ki details jong kini ki Khynnah khnang ba kindup yo atat ban register ya ki Khynnah ba kindup a ya ki ka tu ka unique identity card ke ba manda ka kantin dei tang nang ne na within kanika you of Shillong mo Shillong te hadin pedeng in sapet ken lada ni la tingin saya le pada shikini ki districts ru Meghalaya bon ki parents ki kimi ki pakim kwa man pai ki kon ki esaba te na kata kadang mereka ni jing sisa ki lamot ban penlong po asam tengok ni lam ye ki inang ni sya asam nang ta
kumda jinja thiam te ngapan te ki ong tong in tang ba penlong no tang shi jaka te ong shalom kam sup ang sedang te di hakari singi kumang ong ka pengere health screen camp mat kam dade basically bangin eye treatment bangin eye Jingsumar di hakari singi ngila dan kapto kan ikli ki benta juga de kindan ka dental na ada kindan na po ENT bang na po ki eye specialist na po bansara eye care makini ki general medicine dia tu singi ngin screen ya ki Khynnah but kanung ko tangkat tapan de sema ketika kanung kan sekolah tangkup dah de kandan pat ka follow up iki ken nama ba kidan ki ID ki jongki ngidan ki prescription ngin eye ki di drink kumpulan komentan pat naka state resources department ru ni sa follow up iki ken ki wa ki dipne pangishim kerpang kantam ngi siru kumba dese pin ngin ma ba ka nyu trek jong April kan deru world health day ke di ringkat bat kene ringkat bat kata ke jing rakhi kata ka jing dam nyuk sen sem jong ka jing lai do jong India tingile ya kan ke di kata singi kata program kin dan